Tengah wan nak ni kapor mentah ban ai ke jing pensyai pi ban keren halor ke jing le donbor jong ka parti BPP ka bayalam ya ke isi hang te po ke HDC mentah. Ha ka ba kane ke parti kam shumla le ya kata ka cingkular ka ba kalakular ka mat pajba. Lada pipen kan mau, lada piken mau pajba. Ha kapor ba ka VPP kala yo ya ka majority ban sensyar hang tei po district council kat cingkular ka ba ningkong tam ka ba ayu pajba kalong bakannya terilang bar kasor karjela nak benta ka jingbet jingbiang jong upaj ba reke ka bajia mentang yoi kata ka syukut tang ka jingkren re baro ni sakhi kata ba kadon tang ka jing ya kan tho bat ka jing ya kadokti bat ka jing ya kan no bat ka jing penksan jubor ya lade klem datho klem da wo ba ke kita ki bapan mentoy ya upaj ba ngiui bana kalian ke BPP kala keno ya ke sorkar baka klem pelaj ya kata ka ba ka badai hok banyo tena kalian jong ke sorkar ru hapo ke jing alam jong ba prestun tensong ubadi kmi ya ka district council affair ru ula mi syakmat ban pensyaya kata bana kalian jong uru bana kalian ke sorkar kala deban penlaj ya kata ka pisah ka ba maki gidi hok banyo hadu banai mach teka pisah ayupat kata ka KHADC kadang penpau pajba ban dawa ba nakaliang ka sorkar jela ka klem la ban pelaj tekan ni kala pen kelumar jingmut yu bobun barang namar ngim tipsyu ka ka bajia hapdeng gini ki artli ki sorkar ki bapai had district council ba ka sorkar jela ru gumjo tingyu iru ya ka jingle don bor jong ka ni ka parti da ka ba danga kini kisngi ki bakandiat ngalayo jingtip bakala weng jubor ya acting chief ubah mentah ya kabala thung da ka isi gabarim ubah Ferdinand Imyong klem dapan pau ya kinu kidau ki babiang nri la shuweng be yu da ka ba kala thung biang kala reinstate biang ya usim ubarim uta udi ba pa im kawang bor Imyong tekat kum ka sithi ka ba kala panmi ka arphun riu trik menai ba nriu arjar phun riu ka ongkum ne ngan pen pule ya ka kum ne kum bakalong da kani lapan tip ya phi hapo kahima no boso pho baro kawai baka executive committee ka Khasihil Autonomous District Council da ka hukum ka badated arphun riu benai ban riu arjar phun riu kas ngobha ban pen scam biang reinstate ya uba kawang bor simyong kum us im bapura jong kahima no boso pho uban peteng biang ya kasencar khadar hakahima katkum kasanat nomor DC 17 GNL/59/2007 date 26 dated 23 date 21 8 2008 kumta ka jingthung ya Ferdinand Imyong kumu acting im jong kahima no bo sopo lapen kutno kani ka hukum kan trekam no nadu mentah kasngi bat ne tat hadu ban da ai hukum da kum wepat da ka hukum belasoi kerteng da secretary to the executive committee Khasihil Autonomous District Council Shillong tikani kala kasithi kala kdo shai ba baka klem kdo ya kinu kidaun re la shutung baik rekat ba ka isi ka barimpat haba ka weng yu ni usim no bo sopo ka weng halor ka nong rim katkum ka jing ujor jong ka senjuk kirang basnong te ngisno tu saya kata ka jinglet don bor tingi iru akini ki banai ki beladap ya ka bakala le nak benta ka hima sora bat nak benta ka melim la weng jubor ki klem da burom ya kasur ka jong pajba la thung ya ki breu ki ba katkum ka jing ibit jong ka parti te ka ba dia nak benta kini ki hima khamtam nak benta ka hima sora bat nak benta ka hima melim ngioi basically hi nakaliang ka BPP habaka pai khamat yakini hima
kam da dei than na kamanta kata ka rukom sanchar ka khadar ane ka jingdeko haka rukom sanchar ka khadar ari basically hi ka dei ya ka finance na markian ne ka kini ki hi artli ki hi ma ka volume of business ka klan ba perka jingmi ru kalong ka bajur ba la pin khen lang kawai ka hima kanum duna kum ka hima sora kanum duna ya ka jingyo jaka ha ka sisngi ya ka sanlak saulak sanlak ngan su ai nuk sa happy ba ka tang ka transport royalty ka ba ka KHDC la ne ka hima ka yo ban lum ha ka te ka hima sora ka ju lum ka jana saus pa tingka ka wei ka ba mut ars pa tingka ba hiar se Bangladesh la ne ars pa tingka ba kiu ka mut saus pa te la datang san spa telikin hiar ka sisngi te kelawan lupa arlak te plus aki wegi jingmi kanalor ka transportation royalty nalor ka yo ska parking fees parking kabay parking nang ta ka yo ru saka mining ka don ru ka bor ban issue ka mining list sang te kata ka de ka jingyo ba ka KHDC bat ka hima ka yo nang te na hang hakite ki hima te ya ka hima melim ru ngiyo ka volume of business ru hang ni ka klan ba te dei lor kata ka nongrim ka VPP ka pai kamat karpang gini nari kelek iki weki hima ki badon kam yati immediate attention jong ka KHDC nari namara bakim don jingmi makaru kalek ya kite ki hima te kum ki pajba habang ilajit ya kani ka parti ngijit da ka jinggermen bada ka jingkemi lenti bakan aya kata ka sencar ka kadar ka bakhut ka basuba kumba maki kilakula rakmat upai ba ringim simlayo i ya kata tang si senem tam bakabat hang te ngiu i tang ya ka jingle don bor ngiu i tang ya kata ka jing ya keno ka jing ya kedokti hendrei kum ki pajba haba pila bensyat ya kano kono ka parti bakan sencar pi bensyat halor kata ka nongrim ban pen kelador ya ka sencar ka kadar om ban pensan jubor ane om ban kedokti ya kiwe partner ban pen bahaya kata ka sencar ka kadar te saya puson saya perkat bah ngimdei ban su sngap palat ya ki jing sia penbit ki jing sia pen thame yo kan poi kapor bangin sababe kublai sibun kublai sejarno ublai undon rakat bat pi